Snau ban ai mensim ya ki katto kat ni ki teli ki snong ki ba ngilap ha ki ni ki por. Habang ayat serum sedeng ngalap. Ki don ki snong ki bataka dor ba snong ka don ni ka jingte lakam. Bakanu kanu ka kentai kasi. Nak ni ka snong ka ba yo tanga ta mender kamut ba ki dekar kamut ba ki dei ki breu ki banabar ki bomdei ki kasi kamut ba ki karli karyong parang ru de dekar hi. Kinu ki ba yo tanga mender. Kila ban syong ban sa hang ni tang simit hapok ke sinong lat nang ta pihak ban mi napok ke sinong bat om don ka weiru ka balak ban ilek persya bat sisa la don ki bayo tengah mender kata ke sinong ki bayo tengah pareng ki bayo tengah karli ki bayo tengah karyong simit ye ki yo ban runga sinong next ki hak ban mi nak ke sinong don pat ki sinong ki ba salak ki ba start ki nong lam sinong kimbe Henry kisu ai daka kendon kaba kanu ke briu kaba wani lam tengah mender hapok ke sinong ki dei ban siu kap san spa simit kisah yang jong lajong tang ba ki hap ban siu pat kat san spa simit ke sinong kala dei ka tax good idea maso ban ong kebangila ban te lekam namar bangim don ye ka an ka bolong spesifik ngila ban te lekam da ki ba ki bos dong ki lak ban sna ki bakum kini ki kendon ban te lakam ya ke jing lait lan jong ke jat medu ke jongi wan ong ba bapli kayu lok do mender ni bapli uni mender uni ubhate udah wana sinong jongi ai biskit udah wana sinong jongi ai jan kersa yangi udah wana sinong jongi wan rasol yangi udah wana sinong jongi wan ai mit yangi wat julong emosional kumta wat julong emosional dai ke jinglong emosional dai ke jinglong sngaulem dai ke jinglong tiplem ke jongi ka ba penjot ya keri begejat benriu perkat ya kini ki long din ki ban sebut nadin jonga ba jong pi wat perkat ya kini ka ba mentah wat ong ba ubha namar ba ke jing bah jong ki ke dai ke soft approach ngala banong ke dai ke soft approach hak ketin nong we hak ketin kasi jongi ka long ke dai ka but senti ke jong ki ban yo ya kata ka mensim jongi ban sngaw it ye ki bat endah bang ila sngaw it ye ki ila ai ye ki kabor bat endah ba ki la yo ye kabor suki kin sak thombor wan ai bagata kan urlong hang ne pok gejat mri ko jongi teng don kam ban long erang kum gejat mri don kam ban long erang ngim dei ban jur than kata kajing sngaw lem kajing tip lem kajing long tip riu tip lai jongi kam semut ban ong bangin su jambet kat sabadon kat sabalap don la ka jong ka limit ka ai ka ba buk jing mai ka jat benriu bat ka ai ka ba pen bhai ka jat benriu ni dei ban long ki pastat bat ki basian long ka ai ka ba bakla la ta kom ka jat benriu mentah kom ki hanban ki parah ne pok ka ri nyu trep mentangi ai attention ya ubriu ubawan ban poi kha hapo ka jat benriu ka jongi kalong ka ba bakla sibun bangin ai attention bangin ai appreciation ya ukarli karyong ubapoi kha ya ki kentai kasi namar balai ngoong kalong ka babakala lengba ka jing ai attention lengba ka jing ai appreciation ke jongi ka penlong ya ki weipat ki kini ki samla kisan ki badang lung ka jingmut jing perkat banlong banong ba imat ka ni ka syong kha khle imat ka ni ka yo tengah mender ban yo tengah da ki karli ki karyong imat ka dei ban ka fashion imat ka dei ban ka lat kamai ki bawan song khang ne pok jat melu jongi lengba ki social media imat ka dei ka lat kamai ki lengba ki yau ki hat bat ki ba bun rukum dei halor ka taga nongrem ngakren hang ne ba ka jing her thma kapor ka menswa bat ka benta kala ya pher ha kapor ngila bat ong kapor jong im tirot sing ka jing her thma ka long fiskal atak rei menta ka dei ka jing her thma ka ba jar kebangila ban ong bat kebangila ban sakhi kadai ke jing her thma ya ke jat ban riu da ka baki persangkum no ban pendu no ya kata ka identity lane ka original identity ke jumi ka ai ka ban jie latangi ai mensim latangi pen kiuskong ya kita ki tengah mender ki ba poyang ne pok gari kasi ka ai ka ban jie ke jat ban riu ke jungi ngin seduk no ya kata ka original identity bat ka ai ka ban jie latangi du no ka original identity ke jungi ngimla let's say ban ong let's say haka generation ke bansawan haka pateng ke bansawan ke ban sebut yo ya ka history
lani ka khana spang khasi yo ngilap stang haki history lani ki museum namar balai la jur plat ke jing song khakle bat kani ke jing wan song khakle ki briu ki banabar ka penduk baik dei tang ka penduk ka pendam sendon ya kata ke jinglong original jongi kum ke jat briu namar balai ka don ke jing mahang ni namar bang ngim don ya ka an ka batikna ngim don ya ka an ka scam ban khanglat ki kum kini le se hakapor ki menor ki menswa ngidon ni ki klawat ngidon ni ki sipai ki banang ban bat usum ki banang ban bat kawat ki banang ban bat kasti ki banang ban bat du khnam ban siat dia kum kita hanrei menta ngim don ya kita ki klawat ki banang ban snaan ban yadai ya ki kum kita te ka ai ki jingkentu ka panakaliang ka jonga le se don ap dang jongi ki bangas ki basnyotu ya ka jimut bat ukhnam u bangas siat hang ne hang no ni ukhnam uthau bat yano ni ukhnam uthau bat ngangai bak kathau yang hilang iwei pi iwei kiba ngikloi ban ai attention ngikloi ban ai appreciation ya kita ki tengah mender kiba wan ban lenshop ki wan ban her thama ni pukajat meri ko jungi baling ong baki wan ban her thama le se la don uwei menta bat ni ai mensim ni ai attention ni ki je ayu hadin suppose nam la don uwei menta ni ai lat ki ban long kalat kamai leng baki social media leng baki yau kihat leng baki platform boper JU hadin suppose nam utrai muluk watang ban yuk gejar ru hapan jingbit long ba ban yat nak mat jong pi lani long ba ban kam ka gejat lani poi kapor ba en saje ba hap ban pan jingbit long ban rung hasnong jong pi bat mano bandai rang ba snong kata kapor bisyar ba perkat ba besok bangan penkut ya kena jingkran ke jonga ngasau ban kentu ke long ba sange no ke jinglong emosional sange no kata ke jing snow lem sange no kata ke jing tip lem ha ngam semut ban ong baklet no ya kata ke jinglong tip bru tip blai jongi kom ke jat bru tang ba ka dei ban don ka limits